Nakakam kum assistant professor Sha unong mikmat ka Lok Sabha hapo yeng dorbar parliament u Dr. Ricky Andrew J. Syngkon ula thau ya ka record bathamai ha ki election MP baladep ha usnem arhajar arphosau takabayo ya ka jingjok kabadon burom na Shillong Parliamentary constituency ubri ubashisur shidur but ubasngaurit ha ka jinglong ula bo ilade ha ka kerdan kabadon ya ka jingkit kle Padminta ulong unong syakot sengau baha ubeningkong ha kabenta kabasdang jong ka program ka Irmat. Ni pediang subhaya pi sya ka jing im bashalindet kam sanpurthai jong Dr. Ricky Andrew J. Syngkon. Ni pediang subhaya pi sya nong sder. Kakhamnyar ban wan siying ki MLA lani siying ki MP lani siying ki minister klem da don kam ban Syngkon klem da don kam security balik kali long kamta menta si ngadan haying jong iba Ricky Syngkon ibadai i MP na po Shillong kindiat konsoi ini thu ipi shapang kajing ya lenti jong i kindiat shapang kajing im jong i shwa bi inlong u MP bat kumta terter in sekiliru kata kajing kili balingim don security hang ni balingim don kam bangilit sign ya kita ki register Good morning. Ngila poi kham slam ta si tama mata ngila don hang ni nga ngapin sngo na do bene por bangarung ngapin sngo ba kakhamnyar ban rung sing jong ki MP leni ki MLA leni ki minister klem da don security klem da don kata register fla bani thu ngakhnir balik li lomta alli shong te kata ka jing kli jong balik li lomta ba bangam don security well kadaw hi kalong ba ngam ju don hi kanu bangan syap tieng you know I don't try uba long kasti kejingeda na benta jonga te kum ta ngam so don kam hi ban don kita ki ban ya dai nga kan oi kita di ban ong yang mane bangarun pang dapat lingkon ana wan seni seni tu lupa ngan le style em seni bullshit na takadawa don ngas na ba ban long ong mo kan no ko ngasuk ila di oi tiba itu yang akhirnya Siapang ka family background jong fi kalong ying kalong sem jong fi okay ta yeron I samut para ti pa bi mei ti kimeron shu ipa na du arhajar pra ti mei usnem arhajar arpho usnem arhajar arpho iklani arpho we sorry I mei te kumta yeron samut para ngabe he du yeron armut ki para kan thai badu wei para senrang Di kasnong trajo hina ipat. Yang ibro isparahi la ka ya he asana pokse. Di yamintahi lakat nos nem ifla sa sini siapa nong seder. Kaniga yeng te kumta ngelesh nana du arhajar riu. Ai suki. Yes na ken. Te adu snem arhajar kumta hi arhajar arpowe dimba akat kendai dan biklat no ilok ti nang tu de na sa shalom tu support dan adu snem arjar howei pada na so sa shani kan kat kini ka jaka ko na pidele khu chi shahadu kan ni shwa bingin sedang kini ke interview fi ayanga menchwa show fin long MP kamut kita kisni sajani le te phim jumi hi na yeng ru ki sngot nat bai ban pendut por hayeng ta bi thu kampanya su ni ko wi hinga nas de brio ba nas tu nat but ki jingri te but ki jing thong jing tap tu
Te kum tai na du mga wansa li sini kum tu tes na bon be kapor banga kising sa jan tengas bon mga jon don be hi ngam ju le hi solution apet ka kper na pet kini ki jengri ki siar ki han aim tu ki bangari te ki tahi ban na du mswahi ngas shalong kum tai nga just not hi ki ban ri jengri Tila dah pihak ban define yo ba Ricky Syngkon ngamong tang kumu MP ni kumu beriu hi like tin like tin dengan kong ka bangai dengan sap tieng bang i ju trai mo ka pada na i bai ka mariang but na kwa ban im ke im ka balong bai ka balong simple bai kini kawan bin nadu mensya por pinang kan na ne kawan bin delap ham he khamsan ne nadu mensuai du na su sutnat ke im bai ka bak long apa ong jar bai tu jar jai le ki kam ki bangadi ban le ti pi julik shalong ngalet shalong taba kini ki ngi mata tu kumba tepi ka kini ka shalong ko shukap nya bai stang dang don ki kam ngalet ndoi tengah dan bai semua te bala ngalet tu pun sir hi ngalet bai ki arsaka masuk ngalet kawan ti batai nga khindian kini kamdi kasin ke beningkong mengawan si Jofi kemut ngelawan menakan kita yo ngelawan ti kai pin kre na banta ko jongi mitasi so thu ngelawan kham slam ko ong pin do mene tamba pilai thu engar pi smut nat hi ban shet ban tiu kawai ka bangat not ikalong bangalong independent bai na wa ban pun ki bangale hi bai daladi te kumta ti kumno ka daily routine Jofi daily routine kum toi dang step tu kam ke step i te nang tu pada te kum tu nga di sha nang tu pada song ke ban na ju it ban puli ka tin ka jong play hi ka ba long routine jonga ka ba man ka si ka ba ngam le ka ta na so kam kalong ke ka badang ka jing ko ka sngi balok ko itai jing stang jonga te kum tu da nga sapet nga pet ka pelau nga pet ka siar ka ni kitai kat ka kam basa te pishet yu na menta jing mitasi namangin ngin bunyasa ka mentoy do mari ka poru kala tangan sha mo ruti peleng mo ruti peleng abiang wait dang step abiang wait pishet hipi ngan le manga mo yang punya lampi okey ya ale sama karena kitchen Jofi tu fila le khut sha ngaju stunat hi bon ngam shong ne ngai rap lang pi shong ngam shong ti na do menshwa nga mud do witang kita kisah nang gumnung nang ban set ban ti gumnung nang ban pun khu ying pun khu sem tamba hang ni pot ka pher ba kawan ne kawai yang ni lai kai na do dang ret bangin nang ban trei kam pher ba ngem dei ban shanya haki no ya ban yang halaki jongki kejap te na takada do por dang ret bong ai phi bros parahi lai kai ni bengin le hi ke bro kan te kumta ai findi pelarit ba na ni kan mau le di dengan berit ta lang dan sedel hidu gede kata ke hi ke basnang na ying ngatai kata pi kira be ka jing im la jong ma ai fin bam play biang mai okey ba cái omelette nè boil nè omelette omelette ham sup
ngalak Tengok kita ke breakfast, we prepare. Man kasi, we prepare. baik thôi If you don't sit leave then. sedal hi ru ke breakfast hi te ngale hi te no stang ka lunch ke te ngadon hi te kiba rap nga ken Babun kiki file ini. bon bangale hi be ha Ke ibu fi jus semua tu nak ban chef itu specialty yang fi. Em, Ini akan make a lunch. ngam don anything special nga chef ke ba nga sutanat hi mga ha ein ai piat hi ne em Ada. ai piat Tengah por macam por badang doni mai badang doni pa. Ke ibu jus semua tu nak ban chef. kowe nga kam sutanat hi ki belong serba nama ngam da smart kini ki kala kini kitai te nata kada te nga sutanat long simple te but serba hi de kowe ke banga sutanat ban ini ban shet kan Ini fi adjust pada Delhi ka Delhi dua spicy look na dong sedang. nata kada ha shedal hi pedam tu ki don tu ba yarap ina te ngala instruct iki what what le tiki muslim sla kan kawina Kau pak. tikna biang kowe Nak biar kau pak. okay Kita kerja fi pada semua ternak syah semua jai-jai. ha Pada semua ternak syah semua jai-jai. ai ngot Ada play yang buat ngopi ngam Syong hai yang buat si sengi. Yo saya jing stuk nak try. yes so Tapi lah kamu sup hai fi lab ngan ong lab biang lu kuin dong sinong kamu tin dan kami ban depend hanu ban le at least ke kamu kiri ban le kamaram Kita- man ngasno. Habis sepit pada kerja ku bentar. Ini kerja semua sepit. kini ki nga sokat kum ki brio phi ngi de ban ma ngi de ban long ki ban mang phi ban trei ki jat kam of hair Ada. man ka perthai ka long perthai ka bangem tikna ka jing em de jing brio ko long very uncertain kan te ta ka da hap ki ban mang phi inui jat kam de Em ngan saya ba mentangi ngila sulap mi tantang kiwi ki kum mobile lani kum TV kini ki habits ni dan kim dan syuk kan kim dan syuk mata kala hair baro hi ka shong na ki rong ki ka long yeng phi ka ba kum ki kmi ki pa ada ki badon ka jingkit khri na so ki di ban chuto se phi normal normal okay long kum ki kmi ki pa hi ka badon ka jingkit khri ya ki lagi jong ki khon ki khri yang sedang na so ki hapan hi phi ban ikai kan kini ki baro ngre bam tus sifat nga tengah kam smart tus ma tengok pi super khat em nado mensyua ba pidang kena ba pin poise ni kalan politics ne ka sulit jaring khat MP ngam don plan eru em ngam ju guru ya lagi bangan Nongthaw mau politician kan te ma nga ngai ya ka kami kai bat kumba try tip hibro aga jing sakri kam ka jung try ma kita hi asli ki kam ki ba na kam sutanat te ka kam pat ba te na kam kiar
Then Ray have an idea can you Jing Long Jing Man pada jong ke state ke jong I si Sama memang. Te ka kata pi abang I ke jing hiar jong ka jong im kari im ka jat penri ha ki pun ki benta kan te ka pelong nga kan em I happen ai itahi bangas sotho leng ka sensyar kadari kelong ke badon kampen ha ka haka nadu ki long yeng long sem ke jong iru bat adu apa dong agak nong Nongthaw ke balang ke menang salang ke ribet pertai barok ke mo ke sensyar kadari ke long sebentar pi jong ke jing im ke jongi bat pada deko sensyar kada ke bengi I nadu ki yeng ki sem ke jongi bat sudut sebar kan te kak tak lu je barok te mata kada nasim ikrai bangan rong sing sensyar kada ban ai ngoi ba ke baro ba ommo ki ja por ke jong trai ken ka ba weni parlok jonga iba don benta ba kam sensyar kada iba arden melo pasal mat mo te iba por kam menshwa ila khot yang ama bangan ya don benta bat I ka kam me kam politics kan en rei nak kalian junga ong I badan ngate mo nga ik kene kam kan beteng bet na ka kam kumang kai bet bar ga sakri kam try tambah lai jong jeng benta ngin ya trei ngin le ke ka pa nam ta ka ri ba ka chat rio te de husnam tu arajar arpho mari dap I covid kum tu ke ba badan si sien biam tu habingi kendul marban be kendul bat I ngidon tang ke wei bet ke jiga kren ka ba ni pet ya kan ka ri ke chat ri ba jong I ya ke jing long jing man jong ka te kuno ban le ai ke nya ka te ale so fish deh Kila Yaman ai fi timo ini bang kendiat ini sakiu nak sejrong nomor kata ka view ke jong sini ni pada internet sisa ini petkai te napo balcony kendiat ba safety itu mo thank you abian ngerti thank you sila okay ta thank you ba Menu balaban ong ni lawan Disha hayeng jong iba Ricky Syngkon dan si fi kwat makon na em ngalap yang ni ba ha ngalap yang ni ta ID kami em nang tus tu ta kedai hiba ta ngai ngo mo ngai ngo ile able nam ta ni kapor ka kodor ka penyo ingi ki khun ba su spa chome ka ba I don kumne wi aron able kat ki tim ka jong I ki wana try ka ban le e ka ne ka kum ka kanjak documentary ba ne ka por able bi ngai ngo ime ka ta ki jing bam jing di ki bang ai ngi ki berong ki jing kerku ki jong me able ya ka jing im ka jong I ka liang jong ka dok ni pediang ki de gos ngomu bangi kerpat manis nei ban kerku ki kinyo long dok long sna ma ki met jong I igini baro ngdwai ngapan kerpat akring Jesus Christ no penem amen Shilima aran ini apa fi kai you po ni ba subject I don't know what commerce department aran you commerce department aduh sedang arajar ar te film misre kami kai ha film misre kami kai film misne ngaya tu pi kalau don ka jing tu no kalian cuma bangan sange no hi ke kami kai
amat bangan nok kan bangan lek de ki wi ki kam kum ta Kuma pi ang pi kapor kajong blay kamut kare kata kapor ba filasim ya karai ba pinrung no sa kakam san perthai. Dia ba kabung ini interview bangale no sikli berkhoi can politics be clean? Satu kata ka kuma pi sinsar kada kata san perthai kala em kan long ka bakhui ka suba. hi kanika kam sinsar kadar hi ri ka blabu bai do play mo nesta kadau ma chuong politics kadika kam ka ba khoi kam ka kentang ko ble na do pas tang labu ho brio ba pun ko brio ta ka bor la ai ble ho brio ta ka ikhtiar ya ka ban pet ban sumar ban khmi ya ki baro ki ba u wala tha te hanga hi ka politics ka dei ki sha ka kam ka kentang ka kam ka badon ka ka ching clear number Yung politics kaya hanga nga sutu hi kada ni dei ka chan bha bat ka sanchar kada te kada kas kada ka sanchar kada ma ta kada kada ka kam ka khoi ka kam ka kentang bat ding priyo da ko pen jaklia la ni bo pen thot bria ya ta ma te bat nga bang rung chin ka kam politics ru ngarung da katabi ka jinthu bangan rum dikit nong rem play sinchar khadar ka khoi ka bang don ka jin nyo shiliam khmat ka bang ka jin kit khre mde tangi ki param sim para brium ri wat ya ka ni ki be ki jin tha ko jong play mo ka mariam sau dong sau ko kim rat kim leng ki sim ki do pun ta ta te hang ahim don ka non ka ba ka ba don ka non ka bang na ada yang buat dekat orang ke jong play bat ngaso muka ri jong ile kata don kampalat biya ka ba bangin iya sensyar kadar ka ba khod ka ba ngajing clear ka ba klem don ka jing nyau silang khamat ino te bat ndai tang ka ri jong in re haka mong ndai tang ka state ka jong ni ndai wat ka ri india pur thai ru ko la khawai rồi kam long ga suk ka kum kini ki por menta tang ba hang jo ko poru la dangin wanra kata da ka ipat Te lat no dengan kini jingkali mar persabit kipun kita ki sengsan perthai ni apa jelan ni beli pi jit ya mana tema beli pi jit ya ka VPP om ya ki bai pat ki sengsan perthai mdai bangan sian kedai ka parti ka ngia don bentaban ni seng rengkat pergi badan belum presiden jomi Ikhnya lalu kinongrim ni ngai ki pamphlet ki tama kinya kinongrim ba ka VPP kum kaseng ka yeng ba ti ba pin ka i pin ya khrat no ya ka VPP le se ni ki ba ti seng sang perse ibadan ko kan jala kan ni ikawi aga por ni stang ni parti kai ka bangi ni sham kalong ba ya persam ban pet iwi parti lagi don em ka ni ka bi ong ka jingi jingai mo ka vision ba kai baro ki di bandon kata ka vision de di kalau tam lagi hagi long hagi max pot kam san perse kan na so ba katahi ka ba kawai ka ba punya pairing ni kawai ba ngiti ka parti ka baron kata ka jingi jingai ba ka jingi jingai ka jingi kalong kecil ijengah jeng kelong ya kapan pen empat pen papat pen keladur no to revive restore and transform MEGHALAYA kata hi ka ba kum ke parti idon ke vision ba susarong ba ngam lap ki wi parti bandon ke vision te kum ong Solomon mo a nation without a vision will perish te but i ka state jangi la sampo tam kisnang nila ya klam don ngim don kata vision den ata ka don ka vision ngelong kum le kum balong ka state kan pi hiar kilang baro but ngim de ban klet de ka state ka ba uble wal kurkush ka de
Kayu pun kita bentah. Jadi ke state ke bah mencua ke hap ke Jelah Assam, Shillong ke Nongba, juga Assam, ke Pai, ke yang dia kam pun mencua pun korek. Jadi dia kan ika ri ke jongi pelong kata ke cakap bakin pentelun jadi kam. Di dari ke ika bengi pada ke jengi siarpi bagi bon ke bentah. Kita sim don pol benya nyau ki ekta de iba khmat le Nonghikai puli putih nyam lawan len ka jing hiar pa lem jungka puli putih nget pi hi de na ga jala ka ba labana kum ka wi na kita ka nongba ka lem jung puli putih mo rei pita de kini di ki ba kum ka party ni dot ka jing sokhia thì tăng ban long ya ta ka vision ka jongi ka bang tip kan support le se ma khambun pun snam bar ka vision ni ka long kum ta ya don ka ta ka jung ijinga le ka ta life ho sau snam te bat tamba ban poi sata ni don ba kini ki kan ti ku no bangin ma ban long ya ta te bat don da ko pat ko kom trikam like naga syukum hak bedim ke sensar kadar kabarang ka jingkit kaliya kabam dan ka jing le silang khamar kabam dan ka jing bam sapaka katahi kinong kitaki nongrim pada kiba ban mo comments kan adu play we bit pan yo hi ta ka lahat pan yo pan sensar ka niga jala ka jumi bang yo pan sensar kan taki nongrim kenapa pen perlong ya kata kajing ijing hajing nong kidang abang mak kidang bun ki bang kwa man ya keren bat phi tamba ku mga ong phi bene kini ka jaka ka jo phi kalong ka ka ba itna do kata ti na po ai phi phin krapa phi benya lam ngi si jrong ngen pe ka na tin jong khindia nyara lang ka saru phi biang long em oh view ke jong phi the best do kan ni ya ai step ai ngo you play fi ki bro phi Syngkon ni jan mi step na ta daw ken ga song ai phi shwa bang patrong politics na plot ga por jong ata hang de ba hi po ani plau ban pet ya bataya nga khliat hap ler phi don hapo parliament hapo Delhi mo ni ta ma pe hapo dibirung ila i klumar khli hadu kata kajingnya hala kata kajingnya mong kaja tama ka shulong no kata kajing penhe sur kayak kajing semua kajong pi experience kajong pi hadu menta ba ikran kajing shisha te I don jing sokhia abang rong tu parliament dengan ngap ni ki discussion ki ba kijing ya kren kijing ya tainya kijing ya inya bat kumde kumtai macam dah ni gawe ba kambon hi ai ba kijing berkat ke jongki kerukom kijing ya kren ke jongki ka ba kambon hi ngai bai tang kumno ban pengkesan ya ke parti ke jongki kam kan tiat bakin keren sepang ke pha kamiat ka mau ke roi ke kiu jong di pat nyong sok song jong karian dia kan kata ka bang sem bat pendut por noi kan ha ke sulung mas pendut por noi kan pilih pikren ni kata ga ding sisa ka bang kum hatu kelas winter session ka babon hi ka dei ka ba kishu ajan bet ka house ha te sosi namar kalong kajing len ngalakren po ka wega
ก็วิกับบักเกนดีทีวีช่วงก็ตุกจิงลองจิงมันหาก็ตุกlast winter session but it's just a waste of public money public sector what are we here for ก็งี้กำลังมันก็ดีก็ได้บางเงินยักษ์นั้นยักษ์เอกกับบันทอยกันอยู่ไปปะน้องชกน้องจงกรีอินเดียนาดูกีคุณสำลากีบำกำกระจำบ่กบำเบียงกีน้องแรบนังตากกอดกะเขียกมาเรียงสาวดงสาวก็มันก็ตัดเกี่ยวบุญเรื่องมีอีบิกินเครนkitaแต่อีตาดีไอ้บ่เป็นเดียวยังไงแต่เรื่องtambah toh nak ada yang kejongangan keren pada ya ke kebereban keren kam tam nak bentak ke state ke jongi Keladon katu kan ni kita ki jing keren ki jong pihak parlimen mengenai i kan no pihak ban pen kre ile de ban yang mar kam re ke besuk pi ki beriu kat tungut hadin live tv hadu kan no kata ka jing pen kre ka jong pi ka long ka badan kam ke jing pen kre te la long no ka ba na happen long ever ready bek mo ever prepared kan bang happen pen kre long alot ke no ki mat ki ba na sok long badan kam thì hấp hi ban song ban wat jeng tep ban le mo ka ban ti pnya iki bro na war ban syukran klem kanu ka ki sakhi ki sabut kam bhan dei te man ngi don ka jing ket clear te iki ka ma kren shikin tien ka ba mi na mo na ngi kum la long no kum kita ki nong thau an ani te ki nong yalam kam dei ka ban su long ka ba long kaban long sting kan thì đến ta cái đầu nó sống nó bên khé hi rồi cầm long cái bớt súp nó mà bờ nghĩ đi tăng cả kiểu cả single member party thì nó mà hấp parliament hi vậy cái party bờ cầm hết kí yo cái port cầm buồn thì yang ini cái bờ party bờ long tăng single member party ni hấp bên ya là bên ông hấp bên ya khun bên ngay yo vật tăng bên kren ru ai ngồi uplay kalat bên ngay yo bên kren để tăng sisian arsin lah put sian hapo parliament bên ra ikiniki mat ki bedan kam ki bede bek state ke jong ni ti hakani ka program you namanya keren politics saya hadu kata-kata tema pa chios no na pi ada don tahu politician bet no o ba ai men see me pi we uta politician Indian international politician itu pi yang syaban on kede let's say compare the kiwi nabut yaki nongrim ki jong try jisu utahi du role model jong ha mo bat ka leadership style jong u ka servant leadership style ka jong u ka long kai ka ba na chupot bat na shamba ka long ka ba biang haki por baro ken thì oi badan de way badeng de suway pat tahun nang yalam uba ngapuram ya i pat dia ka kinongrim ki jong i de na ta gadau ba nas ya shimikra du ban ai ka jingkrishani ka por ba i kumta ya kren ayong in le nang ta ka state ka jong i te like no na nakasarieng kling jing kling kijat kamu you would have ngotot nak men le pak em kemau phim ne yêu nga start kini ke rejing ri ti jing thong ta ba menta na do kum tu na do ba arong sini kam ma politics ko ti kini ki jing thong kini ki sinte kini tai akam am da kam yo por shu ti ai no kum tu sai bai dei ba ka rejing ri te long kita mengasu ai paham hi kum tu ngas temat bangan ai ya ban ai ba be ki de tai na de yalam hi sa ai jaka kiba na ri ki han dan ki ladha mas na i ngi ran di ya ti kamu de jadi hi te fi
Em kita Lamis kini gini. ngamis ki oh. Tambah kita kini ki bay rapi na bade ki ba sultanat ya ki. Ki ba merat na kiru. Kita. Mukli phi wei jingkli. Ni berkhagi bon ne po. Shalong hi khamtam. Ni sultanat ban rai ban siao ban put ban tan. Hatoi ba di Syngkon sultanat ne man. Nah, she's not the most manrai there. I'm done because you. Kini on the Chinese duck ne. The athlete the radha. Tiki kep hair gini nak Turkey. Kep hair she born. Oh, baju ini Chinese duck mana? Ni mana lagi? Kini Kawan ra kong apli nasi sport nasi asa. Dia nang tu pada ngapen pedam. Ngapen pedam pada ye peleng jo kini dak siar. Dengan silam piang dia sembang ri siar pada. Kidon slightly kidon longki kon jo kini Chinese duck hi. Tambah pedam dak siar pada. Pedam dak siar kamu no. Nang peleng jong kini teh. Oh. Bu, okey. Berkesiar kan? Pedam berkesiar. Kiba ngari. Kini dia ki Chinese duck kini ki kon he. Kini dia kiba ngapen pedam berkesiar. Tem tai kini lahir dal kham he dengan sabut sate. Kim. Kim shrut dah. Em. Oh. Ngan ai latih phi bandrung nama ngang phong. Yes. Rung tong phi. Kini di kisiar ki ong ki kedranat em. Ki bayong bet. Oh. Begini runa po Guwahati, Assam. Em kini ngayo sembai nang kong po ICA. Nang tu pada ngasa penkab yang ngapen pedam. Ngapen pedam pada di kisiar kasih kan. Ani the yong hi klau. Ki yong hoi. Ngam paju ICR bayong ni. Last lem fibu ini ba? Kini kisiar. Kini bayong. Ki bayong mentala si ajan si senam si teng Ki bangar naduk bangadi kan. Kidan jing fair you. But kini ki local kini ki yong bet kini kim te bat ki kam hajing syam jonga. Ki kam klan ba kini ka ka immunity jong ki ka kam klan baban ye kini ki bayong. Jong ni bayong kan. Te ka dor jong kini ru long market rate jong ki ka dot jong ki. Kapoi mat ko basyajar sekilo. Sekilo. Nang ta ka peleng jong ki apet ni kino ki thot no lai pho na so pho ko we. Tamai kisiar ti film dia ki peleng. Kisiar tengah tang ki peleng bet ngade. Te da ka ko pisau boyo bodi peleng ngat jing bam siar hi. Te ban tengam ju ma. Ngai sen nomor bang lari hi. Kedai. Te kumta menshwa on fi shwa ngan rong sernika jeli te nga bun kambet ni kan. Si sajai ta mut bangapan khot i sam siar into Halo. Oi. Dar. Ya. Ngan habli teaching tiet Arun. Ngan habli teaching tiet. Oh, okey ta. Di hi.
Kita di fiong. Ngan malik jur thet do pe ki ting don kam. Tekmud kat kipor fidon besini filet hi maroi. Rak lak sepi le. Hawa dak babon te ngara dak ayo dak kali tang kendiat kan sat te nga ayo bet dak dak skuti. Ti mentang ila apoi hang ni hapo nipa kumbai ong I ba Syngkon mene be in yalam yangi bengin thi jing thit khindiat nang ni hading isli thit se ki jhurru yang yiru spo Ai siar kawai mo. Ai dapat ka. Ai ndak ha. Tangan ni, tang khaba. Ai kani kawai mo. Ai ngan use bet kini ki. Ai sok kia sekilo. Sau sekilo. teringat habis kip lalang buat kita nasi Ini biang. Kim tadi kita buat. Nah, buan kadang orang nyerap pingin. Nah, percaya minta orang home delivery tengah mau konkret lah, pak home delivery nak sih tu pingin. Yo, one year head ya. Kedai. Jadi ada yang datang ngamar we. Kalau senang kan. Kayak ini pilih aku kami lalu mana yang semua kalau kami orang kering paling therapeutic. Tak. Lisung tak ada diru. Nah kami di situ kamera mu hebat pendat nama kakung kecing ini dengan tengah semua. Laka dia haying, laka dia sabar, kadang mereka kata connection. Jom pi rekam pi tren. Kawai aduk mensuai mah di konkret kum aduk mensuaru long ngalet ngau tiet dahi kum dohi long adukan jeki dehi bekia download aduk kado kajor kiso hadin kum ta din ba ipat ba kira ibet mo jadi slay kajau kan ratu banlong tong nong mikmat ngasimbet bakal kajing im jonga kadi bandang baik normal baik ngam kwa ba kata kajing no MP jonga kan penjap hair no bangan don kam show mo bangan passion ya no ki wei kat ka bangan lahi nah tiang balahi Aduk mentang menjebut security si bilang menjebut ngam so don kam pi Konkret buat report mah. Ti ko mafilay I mentang ilapoy hang ni hapo dukan siya kani kita dukan ba iba Syngkon I just ngutenat banwan man kapor kung bay nga lada I
Nongthaw isngo jitu ban bam jayeng kade jaka bi wan bandisha ban bam yota u sukha roti yang yerung spot. Okay, I just want to pick up some. Kajing wan kai jogi minta ke kinti ban wan ye kendu bad i ba ri ki Syngkon kam kut tang hang ni kadang don sakawai pat ke benta ke ba iba ikwa ban pen i yangi ban nget bakata ke dei ke ba i jus ngotenat ban le yang ye likmi benta. Hai, arunta. Te ba Syngkon ke ni ke dei sakawai pat ke benta ke ba le se bun ki nong pek ki jongi kimpat dip bila ban batai khamnya hatu fi judan baik kata kajing smotenat ban le football. Oh, sports dengan ke bangga setonat bahabat ke football le. Lagi sports ke bangga kham setonat nak pergi sports baru. Kumta bersang hi kamtam habang dan sini. Uno arsin stayo yo le kai kan. Dia ki perlok. Te ki porjan mit kumtu dia ladap ki kam ki jam. Tang ban siu pen jathat. Ti nedu menu fi zaman le kai ne. Nedu dang khana nang school ne. Mi le kai te awak nadu ngadang red hi nas tomat Ni pe wan tak silo madan we bom nang man le football bar khoi nang man le football dum nang man le football te ke entah nadu pelami le kan ke futsal Kede. kalong kajing kerku ya nganya ji bobon Kede. bah ke bah kamtam kum kini ki bah ya tre ya kata long janwit hadian bala dep ki kam ki jam yo ban wah ban gelak ka iban Kede. kalong kum sebentar ta ka jemun toy jom kamet ke phat hi kan jogi Te ba Syngkon sha bangan pelat ye phi be phin le kai no bat ki parlo ki jong phi ngapa ban ai khuble ye phi sa si sen pat khuble si bun ya kapor ko jong phi khuble si bun ya ka bam ko biang bat ka babang ru ha ka jo kapor bat nga kit bok kit riang ba uble nang ya ikul khu ye phi ban phin nang kiu phin nang san ha kono kam phi tre ren kerku phi kam ka jong phi ka team ka jong phi buat ya kemal yang ida state ka jong mo kede ai jing duai ka jong kan ya don kam palat ya ka jing lam ti ka jong play mo bat kani kam num de ka sen ka ba khadu nya kendu ngin se kendu shu hi ki por gi ban sawan ba sa si sen le si bun okay completion Completion ba? take care